Hello guys. Te kane ka por kaba kane eh la slem ba ngan ïoh lad shuh ba ngan tem guitar. Khamtam eh ba ngan hikai ïa ka guitar tutorial. Te kane ka por kaba kane eh mynta nga kwah ban ai phi paidbah baroh bad khamtam kito kiba support ïa nga, ba support ïa nga man ka por. Bad khamtam ruh kito kiba ju ai mynsiem ïa nga man ka por. Wat la pdeng ka jingeh bad ka jingshem jingeh jong nga ha ka jingïaid lynti ka jong nga kum u samla. Te kane ka por kaba kane eh nga kwah ban ai phi kawei ka jingrwai khamtam ha kane ka dei ka sngi U Blei, ka dei ka sngi kaba ngin pyndon burom ïa uta U Blei u Nongthaw ba ju ri sumar ïa ngi man la ka sngi. Te kane ka por kaba kane eh nga kwah ban ai ka jingrwai ban ïaroh ïa U Blei Nongthaw jong ngi uba im junom. Ym don mano mano kiwei ki blei, lait tang U Blei ba ngi ju tip. Uta u dei U Blei jong ngi Khristan, U Jisu Khrist, ba la ong bad ba la kren ruh ha kine ki kyntien: Ngan ïai long hi kumjuh, mynshuwa, mynnin, mynta bad barabor na bymjukut. Te kine ki kyntien kiba u kren ka dei kawei ka kyntien kaba ngi kum ki khun Khristan khamtam ngi ki nongpop, ngi ki bor ïadei ïa lade ba ngi long ki nongpop, ngin ïoh bad ngin don kata ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi. Namar ha ka jingim briew ym don mano mano ba lah ban biang, ym don mano mano ruh, tang uwei ruh ba hok. Hynrei ngi ki bor ba ngi dei tang ki nongpop. Te nga kwah ban ai kane ka jingrwai ha phi mynta. Trai, nga kwah ban long Khristan na dohnud. Lada phi tem ïa kane ka jingrwai, phi lah ban buh ha u capo ha ka second fret, phi tem ha u G mo. Ka beating pat kumne, one, two, one, two. G, C, D, wan biang ha u G mo. Trai, nga kwah ban long Khristan na dohnud, na dohnud. Trai, nga kwah ban long Khristan na dohnud. Trai, nga kwah ban long Khristan na dohnud, na dohnud. Trai, nga kwah ban long Khristan na dohnud. Na dohnud, na dohnud, na dohnud, na dohnud. Trai, nga kwah ban long Khristan na dohnud. Trai, nga kwah ban ïeit ïa me na dohnud, na dohnud. Trai, nga kwah ban ïeit ïa me na dohnud. Na dohnud, na dohnud, na dohnud, na dohnud. Trai, nga kwah ban ïeit ïa me na dohnud. Te kane ka jingrwai ha jingshisha ngi tem tang lai tylli ki key. Kata ka dei G, C bad ha u D. Mo peit. Trai, nga kwah ban long Khristan na dohnud. Pyneh ha u G mo. Te ha katu ei na dohnud. Trai, nga kwah ban long Khristan na doh. Change ha u C, na dohnud. Change biang ha u G. Peit tu na dohnud ha u C. Na dohnud ha u G. Trai, nga kwah ban long Khristan na doh. Ha u C, na dohnud. Tang kitu hi paralok. Te lada phi sngew ba kane ka jinghikai jong nga kan ïarap ïa phi, te sa like, sa subscribe, sa share bad sa comment na bynta kiwei ki jingrwai mo. Khublei shibun eh, khublei shi hajar ngut na bynta kane ka sngi kaba kordor ka jong phi, na bynta ka por kaba kordor eh ka jong phi mo. Khublei shibun. Te ïa kane ka jingrwai lada kito ki bym don capo, bym don une capo, phi lah ban tem ha une G normal ruh ka biang beit. Beit. Ha jingshisha nga sa rwai ha u normal key hi, nga khlem pyndonkam capo, hynrei kata sngi nga sngew ba ka ryndang jong nga ka pang ha, ba long ba ngam da sngew khlaiñ, te daw nga buh da u capo namar ngam lah re ban rwai. Hynrei lada ki bym don capo ki lah ban rwai hi une ruh beit. Trai, Trai, nga kwah ban long Khristan naduh dohnud, naduh dohnud. Trai, nga kwah ban long Khristan naduh dohnud. Beit, ka biang kata ruh ka jingrwai. Lada kito kiba lah ban rwai, phi lah ban tem hi une. Bad kawei ruh nga kwah ban ong ba kane ka jingrwai kam dei tang kiba ngi lah ban tem tang na u key G. Ngi lah ban tem na u key C ruh. Ngi lah ban tem ruh u key D, u E, sorry. Ban ko lah ruh ban tem ha kajuh ka por ha u key D lane ha u key A. Ban ha u key D. Ta ruh phi lah. Na, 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 na. Khublei shibun, khublei shibun. Bye bye.